Ki paiba nong rep jong kamanat san snong area ki bakentup ya kesnong manat mau bidong penden lengdo lum mau ba bat penden solang ki ba ki paiba nong song snong sispa na ki sispa ki de ki nong rep kela pen pau ki jing sngew diaw ka bakrau ha ka bai dei ber ki jing hiar dor ki mar rep maryang kan ba ki marbam mardi ki bawan na ki we ki jaka ku mukhau sini uphan upian kela nang ki udor man kasngi kumman chukdau sensar ubak sarkar jala kala itu kum umarep uba kador jongu hakisnem ke baladep kapoi sispa alai pau sikilo hanrai ka basngausi menta kador sensar ka longtang lai pau tengka sikilo umtang usensar hanrai wedi ki marep nadu somret laterpan kuai bat ki wei kejing hiar kala long syapa palat bha hakaba kamkot tang mar silyang ru uba ready selau zaman senjuk rangba snong manat area manat san snong area habakren berkelat petai kubor ulai itu baki nongrep jong kene ka dong kathan ki don menta hapdeng ki jingkerdu ka bakrau namar ki marep jong ki kim ya dor shu bon ki nongrep yo sensar bot usla terpat uba ki kek kim tre isu bandi bat la supot kai haki jakabu namar ki jingtat dor syaba palat hakaba tang ka bai bela bat baikit ru kami syuk ye kador katno menta kapoi bat hakipor kisnem ki bawa lai katno kacong dor katne kuai ki berni misuari katne lai steng la misawajar di menta katne lang samspa neka piniru da ainong na lum ain ruspa tang bainong rumi namar ba jingai tang ban le kumno nomar bang im ban rep tang yang no mar te kat bakayo ko ya nim ban se ban bred kumno ban rep ru minia rep kumno tang ban chu ya penlok kai ya kapor la beka sarkar kampai kematlem te ngi silku bakum kinau rep ngi madjing bat om tag bang madjing andre kan poi yang ibang sayap ngan ladang im haka bakum kan ne karep kajehi rep yang ikum sensar ki nang rep yang menta kila thai ban rep bad bun ki kum sensar le lahaban breru namar kajing tak kan ne kan ne dor jong sensar kabai kit bad kabai rep kami hapsu kabai trei kalong hakador lai spa kumta bat kabadi kalong tang lai pel te kinore pila su ubu kune klem da sumar su nomar ba kisngeu bakam don dor ban sumar kum baju le hakipor barok te ngi su perpau ya kane bakat sarkar kan perkadlem kan paikadlem sengi kinong rep kan bordar kumne ki bayare sensar semua tempat merit kenang ba karep karyang jangi kan nang roi lada tang kumne ngisneu ba kan poiru yang ikapor wat hakaba ngien yap nanru na kabenta ban rep ya kibakum kini kemarep ai bela tabai kit ai bela tin kini sa tombar di san spa kakai ru jadu nang kir ru dang taban ban subrep noru nyebu kala longrat da bam da bun ong bam la jong ru la rat ban bam tadi ru sementesu menta hakne ka klemat ka ba nangkong ba kum ni ki padba nong songsnong hapon ka sansnong jongi bang yui bang bat ngilap hakni kisngi bar por ki ba menta ba kum ka senjuk sansnong ka kwa ban yasong perkhat da kumno ba kini ki mar ki mata ki jongi ki kham hiardor hadu kata te kum ki padba baro ki dong riwar ngam dajar ketang ye kisno kitau ngajar ya baro hapo jong ka mau korwat kon si jongi ba ki mar ki mata jongi ka hiardor haduk kata te kum ki pai ba baro ya soduk haduk kata te ngakarpat ya kasarkar baro ba sobha ba kan pedlem yang ki pai ba anong songsnong podong riwar namar kejeng kerdok jongi ki padba namar kajing hiardor pal ki mar ki mata tak kuble subun
ka dong riwar barok ni sneu duk jeng kermen haki benta barok haka jeng duk jeng kerduk ngilong kinong rep kum kinong war lane kinong war ki badang ya rep yo sensar yo laterpat ikimar bamar di barok ki bangi jupun yo na kisnong kitan seni cepo war te kumno ka sarkar kamla ban penpet lane ban pen itu lem ya kita kimarep kimaryang jongi kat haduk ba wat ya ki kon ki ti jongi ban pak skul lane ban pak let pule hakar kom ke badai ru don ka jengduk ka bakrau namar dei na ka jeng tatdor ka jong marep maryang jongi kum kinong rep hapo jong kadong riwar jongi namar kata nikarpat ya ka sarkar bakan snobha ban Yakob lem bat kiway namar kay kakam bangin fit ya kabam yo khaw yo sini kalong san kilo naka skilo ro Yakob cu ka marep jongi namar katang isne duk jeng kermen kamtam ya kini kon ki balik school ki bapak school kempoi saduk uput bakin poi wat klasik ngundon ngimyo latsu namar katang kerpat baka sarkar kan snusun ilam ya kajing im jongi kum kinong rep ban penirang katdor sekilo naka sekilo rumpot namar kata ngadon kam yangi bat kawairu naka bentakan ka surok ka blalong khorok khoram ka sarkar kam cimlapet yang isnomat bangim dei ginong tebot hapo jong ka Meghalaya hapo jong ka India namar kata lada ka sarkar kampet bat kam jingok kam penki empat yang kinong rep kam don kam yang bangin yat saprang ban penhe pensan ki kon ki haka pule ka puti haka bam haka di kam biang syuk ka jing don kam jong kum ki kumi ki pa lan ki nong rep namar ngisen ngim don kinong trikam sarkar ngim don ta kinong trikam ni im tah karep karyang ni im tang hakabelakas ni jingrep jongi menta ngim don latso ban peni lan ban ainong bala ban letre hiru bun ngimla ngihap letwat bala sesor ngihap let bala keleng-keleng ki balik school ki ba ni ki Nagaliang jong ikum ki nong siyang sinong jong kaneka dong bat katay ngimat ya kajing sibun ngikua ban penpau haka sarkar baka sarkar kan sengeulem ya kini kijing ya keren kijongi kijing pensengeu kijongi kum kinong rep jong kaneka dong bat katay kidon ki senong ki bahab ban ya daki ar kenta seneng kunta rangkat bat kakit lakalong sensar lane lakalong terpat ya ki weiru bat kador baikit kan poi seki khatsan tengka seneng bat haka bangi dipat yaw sensar barang terpat kan poi tang kumba khatra lane artau tengka kunta tengis ngeu bangi don haka jing dunong ka bakraw hadu kata-kata haka bangi rep kum kinong rep ngikirpat la kumno ya ka sarkar baka day ban khai khmat lem bani kum kinong rep jong kanika dong bat katay namar baki mar ki bawan na satay na selong sa kinikitay jongi kinang kiu dorman kasngi hanraikat baki marep jongi kisyar nakapor sa kapor ngisngew bangim don jing kermen syu habang imat ya kabakum kanika jing kum kinong rep ha kanika dong bat katany habang yan nujor rangkat bat kiway ki jing ki mar ki mata ki bawan poi na ki way ki jaka sa kanika tany kamtam ya ki marban ki baw payba baro uhaban mat lakalong hakano kano korukom ki habban ya lesitom ban penyo kumyaw kau kasi nibat kiway Andre ngidon hapedeng jong kajing baki mar jong kador kabarit hadu kata-kata bat kador jong kiway pat kahe hadu kata-kata
ting ipenpau ha kane ba kane kan long kum kajing yathu khana bat ban peniru siaka sorkar ka badai ban pej ban khmi nakabenta jong kiduk kisuk nakabenta jong kinong rep ha kabakumno kinong rep kinyo ya ban ya imlem kum ki weipat ki paranong rep ha kane kapor ka bonta ha kabedai bat kane ka surok ru kumju ngimat jing nakapor sa kapor ngiju ong bala kumno ka sorkar Seubhakan pet yaki jing don kam lakalong yaki marba mardi yaki marep maryang lane yaki lenti senkin kenang bakan long ka jing bit jing biang nakabenta jangi kum ki pajba ngin nomat yaka jing ngida kerpat yaka sorkar bahkan paik mat lem yaki niki dong ki tan ki jongi ha kiliang barok